Mentangan Island, kinu member, kibakwa ban facility, ni ban ay kanu nujing grant. Mr. Chairman, sir, I could play pianist of Dabaya, but I'd cut poker. Ying Hadi Porga Nakliang Jonga Marka Consusi, Pomoplang Di Yaga Jai Kuble Ba Alvin Kisokumi Ibrei Usamla, Bransusi Ajit Naka Mosnam Constituency Haju Porga Kuble Ki Pajba Jong Mosam Constituency Bajiri Balong MDC Ini Katibom Ta Pilong Samla Barang Biang Bhagarta Sing Kam Ban Dagajinya Monlang Kaying Brokawi Nila Ibet Yepi Pin Sim Yakasuki Kamu Sumbut Lampang Deputy Chairman Jodi Kaying Bar Ngidan Marong Pi Ba Pi La Shong Tu Kasuki Bidon Gajikli Yabaro Ki member Jong Kaying Brokawi Bar Kamangila Kren Ye Lampang Jong Kaying Chairman Ba Pidatuski Banlong Kaju Yabaro Bani Neklet no Eki Uniform Kijong Ni Biwatang Ni Ilokaway Bani Ate Kamtam no Bay Nokta Kabit Kabiang Juga Council Banamda Ki No Sosnong Baro Jong Nika Riluk Masi Bi Jongi Ba Hapoka Uput Usam Jong Kakasil sa Tunbas District Council Hawat apa dengan dia kerana anda yang kumina kalian nyate, bagi kalian sensar, te lalu kita ini kita bentar kita idong kamu dia dah nak bol jopi, tentang kerpat pipin long, kita anum long sila keman, yang ini nu bentar bat, nirungi beromi ka suki jopi, kumusubur lampang, ba pin Pelem ban PIB anti yang jing bet jibiang jong kani ka yeng brakoi nama dei ka nama kani ka yeng bin sandur ye ka bah kamiat bakaloi ba jong kani ka council te tanik te makniat ai ku blei sisi pa yepi ba to blei trakanan wana jista jisapang yepi komo sumbut lampang deputy chairman ban Pernyataan yang dikaji yang berakui, tadi kita makan dia kulai semuanya. Mr. Chairman sir, hakani kapor ngasngau ba nakaliang kejongang ay kulai kerpang nakamantajong ba Albin, ngayeng hindi Kemunong mi khmat napo jongka Sheila constituency berkawai on behalf na kipaj ba jongka Sheila ngasngau bangi ai khublai kerpang yepi namar bangilong mariajan hi berkonstitusi jong phi berkonstitusi jongi tengah ngau ba ngayeng ni nak menta jong kipaj ba ru bangi ai ka ne ka jing khublai ka kerpang na ka menta ka syuki bezon burom ka jong phi Namar ba ngasngau ba pidei usamla badon bokdam hakasin ka benengkong filala ban job election bat fila yo egane ka suki ka ba don buram te hakaju ka por pat ka de ki suki jong ban peniaj ban sim ya ka lengkor kum rangba
namar dang menin menjisngi ngi songkai lang gumtu hang te sya ying bot speaker ong ba o neu MDC jingin mo sunram budang lek na ba te kapor kam deisu bangin dang lek na lane bandang sngau khna namar phla deu MDC phla deu nomi khmat syakne ka dorbar hawan yo disi council bada kaju kapor phla sim ni kalengkor kumunong peniat kumu sembut peniat dorbar hapo ga disi council ki jongi dekane bro hoj ngas ngau bakla dei ke buram ka ba khrau e yapi ya ka ying ka sem ke jong phi ya ka constituency ke jong phi bat ya ki paj ba nong kershan jong phi baro jana kaliang ke jonga ngas ngau ba hadin ba phila syong ka tu syuki hang to ba phila syong tu ko mudi puti sharman kai ki jingkwa ajongi kum kinong mi khmat ki dia don lang ni kum laya krenlem na kaliang jong u leader opposition lani unong yalam jong kaliang yatei ba syuki ka pisyong tu kamde ki syuki ka bano asiliang sakadiang bacakamon te henre ka badai banlong neutral phila dei hi usharman lada usharman umdon kade ki syuki di puti sharman pinap design in phi ka dorbar jong ka disi council hang ni but lada phila hakapor ka bakum kata phire ban pen i ya ki jolong rangba ka jong phi phire ban penia ya ka dorbar kum ubri ublas nguthu ba syampang dei ban tip ru ya katu kan ni ki benta ki bakongsan hag rukom penia dorbar namar ba teng teng ngikmi lanti ba nakasyuki jong usharman un tip bahaya ki katu kan di gendon khnang ba kan nomon ra apat ya ka jing ngomong lane ki jing ngau bom hab jing mut lane ki jing ngau kta nakaliang jongi kum kinong mi khmat ya ginu ki ba phidei ban sim ki rai phidei ban sim da ki jing ngau thu da ki jing start da ki jing champhang omdei ban sim da ki jing ngau namar phila syong hang tu syuki omdei ki syuki jong ki jing ngau henrei ki syuki jong ki jing start ki jing champhang but ka syuki ka ba latte dagi kendon jong ka ai lani ka bagi ong mo ka syuki ka ba sensya dagi rule sang to tena kata kadau ngi khmi lanti ban kaliang ke jong phi ba kamdei bandon kanu kanu ke jing no asiliang lani ke jing le asiliang khmat lani ke jing aimon palat mo ka ba palat put ka ba teng teng ya ka an ya gi rules ki bladon ru teng teng ya like te na kata kadau kum u deputy chairman la vision ha syuki ban penia ya ka dorbar lese ban kier negini ki jing aimon ailat palat namar ba teng teng sabar pat kan reflect da kumwe the master deputy chairman sir da ka jing syong jong phi hang tu ngas ngeu ba ngai ka jing kitbok kiruyang bag rukom penia jong phi ya ka dorbar kan long sisa ka ban yo ka ban ai ki jing mentoy bat ka ban yo ru ya ka jing yero na ka council hi brokaway bat na ka jaj ben ri hui jongi ki ba ha ba po jong ka dis council de tangi ni ki kentin ki ba khandiat khublai sibun Mr. Chairman sir ngaru nakaliang ke jonga bat ki paj ba jong ka sora constituency ngasoban ai khublai ya iba albin saukmi ibalong u nomi khmat na po mausenram ibalayo ya kanika syuki kum u sembut lempang ha kanika yeng ke badan buram ngasngau donbok ba piru piwan na ka constituency ka ba paunam ka mausenram ba ka sora ngijuk paunam ya ulap ba slap bajur tam ka perthei bat ha ka juk ka poru habang apek ya pi baro arngut ba pi syong we ya kercuki Sherman we syuki di piti Sherman kan maru ya Sherman jongi bolong teng nong mi khmat jong ka mau senram tengah sengoba kino mau seram kilong ke badan bok ba kiyo ya ki arngut kino mi khmat wal ada imlong syuru kilabat yang ini syuki kum Sherman ba di piti Sherman iba tien mentan ICM jongi laong ba pilong
ubadang ikana. Tenre habang enujor bat baro ki para MDC ki biadan hakani ka yeng na try pi compare nang ibaro. Walada pidei ubadang ikana nre na pej pada ka kaman ka teman jo pi ta la kam irang ba wa ma pi baning ki compare. Tengi kermen ba apo ka jingalam ka jong pi ya kani ka syuki rengkat ka jing rengkat bat usharman. Hakan nunu kapor ka bapisyong ike syuki kum usharman. Kum bala keren daki nongelam jungi, lidar jungi. Kalong habangi peniat ya ka haus. Ngikmi lenti ba ki sharman kiniat kat kum ki rules. Lani kat kum ka edi rules. Bat ngiru ki nongmi khmat habangi keren hapok kani ka haus ngimla ban keren kat bamon ngimla ban keren palat ya kanu ka balong klem dapet ya ki kendon jong ke edi rules te ka jing kentu na kalyang ka jonga kalong ba ngiru ikhmi lenti ya pi ba pin peniat ya kani ka yang dorbar kat kum ki rules bat piru nganget ba pi khmi lenti yang ngi dekat bangin keren kat kum ki rules te nakaliang kejongan namsi me kapor ngakit bok kit ruyang epi ba pinang kiu syafrang bat filong bodon bok ba mar senjop playok ban syong hagani ka syuki bat nganget bakani kanang perang epi kanang yalam epi ba pinang kiu syafrang hakisnam ki banwan lengba kani ka experience ka pinyo lengba kumu sembut langpang hagani ka yeng bat nakaliang ka jungingin ai ka jingi troilang bat pi baro ki dekat kumbang ila jiet ya pi klemdon manu-manu banele persya tenganget ba baro arpun perangut ngidon ka jing syania ha ka jing penya ka jong pi tena kadang ka jonga ngakit bok ki ruyang pi ba pinyo e kamet ka bokoi bakia ai kublei ya ka yeng ka sem ka jong pi baro ki ba lalong ki badon bok ki bla penmi ya pi ukun perang sengi ba pinyo ya ka ni ka kerdan bat kum bapinyo ikan ikan nam ke burom mentara sing tangi ni kentian ku boleh sibut. Mr. Chairman, sir, kum ke MDC na poten nongsken constituency, but ringkat kipai ba kijonga yang hang ni banai ku boleh kerpang ya iba Alvin saukme ibala Shajit kumu deputy chairman jong ka yeng dorbar thawan jong ka council dia nakaliang ka jonga aso banong hang ni ba wat la pidang de first time bi pidang job dang chudep job ya ke election henrei pila Shajit ba pinbat ya kani ka syuki ka bahalor do kani kalong ka burom na benta ka constituency ka jong phi na benta ki pai ba ka jong phi hi but nakaliang ka jonga hi aso banong hang ni ba haba pila Shajit kumu deputy chairman mentakasni ngasotu bin hab ruban shim ya kajaka ka jong chairman in the absence of the chairman but pin hab hi ruban preside ya ka house kat kum ki rule kian tinga ngai ba nakaliang ka jong phiru pin preside ha kata ka dur ka ba pinum ya sha shiliang yenu kat kum ki rule kian but kumba kila kren ki members syakmat ba amde ban pinleran yanu ndrei hangni ngayeng hakani ka step nakaliang ka jonga kum kawai ka member jong ka house jong ka council ngaso khia wangani hakilat pathai khubor haba medam step habang ipuli ki kot khubor kilong panban ke ba penlingo yanga namar ba yau chairman hi lakan tho hakilat pathai khubor menem step ha ka jingsha shiliang but habangi dang shong ka house kadang dei ka bas ningkong ka batang kandiat sngi hadian ka bangi dang yo ya kani ka jingjob jong kani ka tempat ka bamenta ti henre ha ka jingi ka jonga kum ka member u chairman udon ka hok udon ka right ka ba kum no bon preside according ki rules dei banong ban hab dei tha da kilat pathai khubor namar kani ka mitanat kipat ba kan reflect kumno si kipat ba sabar
kawai ke headlines le mene ka bapani ba u chairman u kwa ya ka shuki CM tikani ro kalong ke ka bam sang tanan habangila jet yu chairman na do basdang uncontested la jet da ka yeng barok kawai ngila ai ya ki kentiang kerku kerdo hendai ke ka bangila ya kran ha ka yeng dorbar mdei pat bale se ban penlong kongpong ban penlong politics ki ke na masa kawai ka bakam khor le kalong ka ba kin haban ujor sundan yu chairman Shaki Bahalor Point of order, Mr. Chairman. Kani ka felicitation. Kam lele kani ka yudon bentalang, Mr. Chairman, namar kani ka kta ya ka council baro kawai. Lada kadai banyak keren ya kani. Yung udip chairman, kami yung chairman. Mat keren yung issue yung chairman. Kani ka felicitation yung udip chairman. Lada pikwa banwan ra kani pila banwan ra da kawai pat ka 0 hour discussion Kani kadai ka papi pilaya keren nakmat piong bamde banya syak silang yun no. Ngasu peni hang ni haba kami haba kalat patay kubor midstep. Keren ni ka Compare kata hendrai nakaliang ka jonga ngaso balong hang ni ngawan hakani ka step ro ho da ka jinkman. Namar ba nakaliang ka jong iba Alvin so kami ilasha jet kung deputy chairman ban ngaro nakaliang ka jonga ngangai ba nakaliang ka jong iba Alvin ro in perform hi ya ki kam ka jong ki according ki rules kian ti nakaliang ka jonga kidbok ka duang pi ba Alvin so kami ba pi pindang la ban pendep ki kam ki jong pi kung deputy chairman bad ublay undon ringkat bad pi ka yeng ka sem ka jong pi unai pi ka met ka bakot ka bakia bad ublay unai ka jingnang ka jing start ka jing shempang pi ha ki ni ki sansmem barok kublay shibon Pakundia na syukur pari ki para member baro. Bangin facilitate bitang yau deputy chairman ini ora isu ni sampai ko pormo. Kublai Shibun, Mr. Laila dengar bangan Shimanta kini ban felicitate ya o deputy chairman bertamai. Te ngatarai kalau ada ke rekod apa ke India ngatarai banginio presiding officer wala da pidai tang sebut lane o deputy ru ngatarai bakna tam akari India ngatarai padan presiding officer bakam kena benepi. Te ngasko kalong ke buram ya ke jai penreu jungi ya kene ke yeng dorbar Tawan dis council jungi bangiyo ki presiding officer ki bedang kena ngasko kene ke de trend ka ba internet ba ki kena samla ki kun samla ki la mi shaprang ban shim kene kelongkor ban long kita ki nong mi khmat ban long kita ki nong Tawan ki nong ya site nam ta kene ngasko ke de ki ka ba internet ka ba kot kampa jujang thrai pori India thrai I Alvin thrai num palat ya ki live host nam hapo hajrong mo tengah try khamyar banyo koit u presiding officer kami tengah kermen kini kan nang penperang ya pi kan nang penlong ya pi banang kham yar ke jumut jung perkat mar pilashim kelengkor ke bakia te kadai kumbala kerpat ki member ta pilashong ke tu kesyuki kamot pilahap lau no ya ke uniform jong ke parti jong pi kamot pila dai ngi barokhot ni lahap hapo kejing pek kejing khmi jong pi jong chairman badan buram bat haba pi penia ekayeng kemo pi u deputy chairman tenga song ni sotanat kedbok kedua ngi pi bo blai unai ka jing start ka jing champang ngi pi ba pila ban penia ekayeng hakarukom ka ba itanat badan buram badan akor ba mengi barokhot kinomi khamat badan hane pokayeng ngi sungu shingain habo pi shong mo pi hang tai ban penia Bapin pej ba keterajur kan long rengkat kanum no siliang sekadiang kanum no siliang sekaman kitbok kerbiang ni pi samla Alvin nganum ong baru namar bidang kena atrai nang long kum ki khun jungi tanong samla Alvin kitbok kerbiang ni pi ba kanang play kala kalenti pi nang ne sekamat tang ne ne kitbok kerbiang ni pi ublei unai ka jingnang ka jing start pi kublai shibun lampang medan buram ngayeng hang ni ka second nongpo constituency agajin shisha kumba kini ki riurang ba ki ba khmat ka de ban kren yi long kumi ka de ban kren las ngo kumba kalabiang hendrai mandakasi ka long bat kasi ka ba khampla ya ka ei ka ba I we na ki para member de ban kren but hang ni ka pau shisha ba ukna ru long khpa jong kirang ba tengi sukumen kum ki perlok samla ba habangila mi ban mi khmat nala ki jong constituency ki jongi kum ki samla ki badang khi dang san
ban yarap ban kit ban ba ya ka longkor jong ka jaj ban riu ke jongi bat hakan ka sngi ngi i ya we na prok samla ke jongi i balayo ya kan kerdan kum o sembut lampang jong ka council ke jongi ngi sngo komen bat ngi sngo ru ban ai men sim ye i ya ka ba in sim ya kan ka longkor kum urang ba ya ka ban yalam ya ka ying hi brok ka we na kaliang ka jonga nga kitbok ye i kum ba kini ki rong ba ki ba khmat ka de ban kren ba phin sim ya kan ka longkor kum unong yalam u bom don ya kanu kanu ka jingsha liang sa kanu kanu ka bentah henrei kum usamlahi ngidang ya ngidang kam ban ya shibon kisngi kirta bat phin long ru ubriu uban sim jingket kli ya ka ei ka longkor ka bakum ka ying kala IAP bat ngi scam bahaka absent kum u chairman phin sim ye ka benta ban penya ye ka ying ngi scam ba ka jing yalam ka jongpi kan nom don kanu kanu ka bami ha ka ne ka ying ha ka ta ka ban ai ye ka rule ka jongpi ne ban sha siliang ha ka jing yalam ka jongpi ti ngamdon ki sibun ki tin ban kren rei tang ka jingkit bok ki ruyang ye pi ya ka ba phinang la ban yalam khamba ya ka ne ka ying ya ka council ka jungi hi bro ka wei kuble sibun. Mr. Chairman, sir, apan pau ka jing ai kublai ka bakerpang, hagani ka step, ya baro kit khot, apo jong ka ni ka yeng, kerpang ru nakamta ka ni ka sngi, ka banlong ka sngi sak kan mau, haka proceeding bat ka history jong ka council, bangin yo banjit ya i way ni ki MDC, belami khmat na ka Mawsynram constituency, ya ka ba in yo banlong kum deputy chairman jong ni ka yeng. Ngapan pau jing sngongo nakamta jungi lang baro bangi yo ban wan hakani ka yeng ya ka ban ai ya ka jing kren kublai nakamta kani ka sngi kerpang namta iba Alvin saukmi but nakamta ka yeng ka sem ka jong i nadu i kme kpa ki bahayeng masem baro but nakamta ka constituency hi ka pimi khmat nganget ba kajing syajit ka jong pi kum MDC kalong halor kajing yi jong ki pai ba kajing syania ka jong ki pai ba ya pi ba pin yalam hakini ki sansnem yaki ka constituency Mawsynram ni ka yeng ka sem ka jong pi ka belaju ai ya kajing syakri ki pai ba kajing no yu senyang ben he hakari ke jongi ka bang ngimla banlen ye kata ni kenmau ya i pai jongpi pai shro marbanyang ibalano shibun yo senyang ben hei namta ka baha kamiat jong kari ba kajai ben riu nganget walai mdan shu bat ngi nrei kani ka sngi in yo ban ya kemen lang bat ngi bat ka yeng ka sem ka jongpi nga kermen baling ba kani ka shuki ka jongpi pinyo ban ai ya kata ka jing syakri kerpang na kamta ban penyat bet penyat renti ya ka dorbar hang ni bat ka baar pat na kamta ba phinla ban ai ka jing syakri ka jong pi na ka tu ka shuki ba phisyong ya ka jing don kam jong pai ba bobon kermen ba pinyo ru ya ka met ka ba kwai ba khya jing kerkhu ka ba kerpang ha ki benta ki ba phero pher ha ka jing em ka jong pi kerpang ha ki kam ki jam ki ba phinang yo bantre nang ni shikmat kum deputy chairman bat kum MDC jong ka thain ka ba phimi khmat sai sien ngapan pau jing ai kublai kerpang ye phi ka yang asem bat ya baro lang yingi baidan ni kublai shibun Mr. Chairman sir. Mr. Chairman sir, nakaliang ka jongaru lambat ka constituency mau ti constituency nga shim ye kene kabu ban ai kejing kublai ka bakarpang ka banengkong e ang somonong congratulations ye pi ba Elvin saukumi nakamenta kene buram ka ba pipila yo amat pila sajit kumu deputy chairman jong ka council ka jongi
te nagaliang jonga ngan bun ktien rei ka banga don ka long ban ai ka jing ku kurdo anget ba kumala kren sakmat ki babon gilong ki kpa ki jong pi kumala ong i wene ki member rei nagaliang jonga ai man so mon ong kren ku mun men nam da jong pi te nagaliang ka jonga ru ngai ka jing ku kurdo ipi bal magni ka suki ka ba pi dan ingat ba penon kam ya kena ke suki tat kum ki rules ki ain kum la kran sakman te ngai ke jengkur ku do ip ba ke yang ke sam ke jong pi but nagaliang jonga bat ke konsumsi barok ke wai ya ai ke jengkur ku do ka ba kerpang na ka mata ke jong pi uble ndon kat ip tang le gini giten ke bakaniat ko besibon. Mr. Chairman, sir, ngaruk ngayang yang kini kepor ban is not ketilang but ki para members udida joka house harapan ai ke burom ke jing ai kulei ya nu samla rangba Alvin Saukume hari ni ke jing kentiu yi syaga kedan jongu sebut lampang jong ni ke yeng darbar district council ke jongi bat kolong sisa kembali keren lang kiwei kolong ka buram ya pi bat ika constituency ke ba pi mikmat bahaga negerta ke ba dang samla playo ban kit halagi terpeng ya kini kejikit klik ke ba pen i ya kawei ka positive sign jong kini ka house ke benta ke bangi i ya ka combination jong ke youth and experience kajing don lang jong ki rangba ki samla rangba bat ki samla ki bah kerta ke jong pi dengan dapat pi hang tu aga jaka ke pisong menta ke pen mauru si benta yang ba kajing sedang jong ke political journey kajing im ke jonga haga rta ke ba pi dan menta bat ngaskau ba pilong ba dotbok ba haga dam ke beningkong pila ban yo ban occupy ya kini ke office but ngi iru ngi ngej kamru ba ke district council ke jongi kedai ke wei naki nongmuna hapareng ki autonomous district councils hagari borok ke wei but ngej ba pin dignify pin pendon burom ya kini ke office ke ba pi bat kembali keren mana wei naki para nong mikmat hang ni ba titas la dapat yapi kaman kalabiang utuman yulabiang don kam sakaan bentip hai ka an mah sak menu ben penyat pat ya ka house tila relatif lang gini borok lightly lakit lang hakamet jong pi te ka long complete but pila ruban rival ya chairman upadan mentah ni ka position but hakanu ko puar ba umdon umlan unsngau scam unsngau sngan bau i ya ka house hakikti bau la ban syariat de nadu kani kasni apa pela kentiu pi kemu deputy chairman kadan pada kawe ga jingdu bat kata kalong ba pimlong syu ba lai lui pan kren hari ni ka house de hendrai ngangej badaka office ka ba pipi bat pimdadon kam syu ban kren tang kisiti bapitho nakami jong pi sanu na preng jong iru ngila pulia san riusin bat ngi hapan le wud te ka bamut bakam don kam syu de kikendien tang kulom jong pi lobiang te nakata kadau I wish you well nakit bok ketwang ya kini jing sedang jong pi hagni ka jinglek ke journey hak ka career ka jong pi bat nga khmi le tiru bakan ne kan long ka inspiration kajing ai men siam ki babun ki wei pat ki samla ki badon ke jingla ki badon ke sap ki badon ke interest ha ka kampat ba namar ka wei naki jingduna jungi ha ka jat nriu kalong ba ngia bun ba ki senrang hendai ngia duna kirang ba de ngin hapan penbun kirang ba kenang ba ka jat nriu kanom sa khana kanom sa din wat ngin pen isya ka pertai balarangi duna dakan number
ngin mendapat ke quality ke boleh sebuah. Mr. Chairman sir, nakaliang jonga bat ka constituency Borok Kuwei jong kamu Korwan ngi penpau ya kajing sukman nakani kapor bang iyo yau para marjan abang ngiong para marjan pisut bun ki jing tangku ki jing adai yai Mbak Alvin kamu deputy chairman nakaliang jonga ngapan pau ba hakini ki senem borok ki balalej bat ki bandangwan kinang bun ki kamen ya telun lang haju kum para marjan bat kham tam yang suka ban pen kelmau ni ba ngidon ru kum para marjan apo jong ni ka council ka kamera ku jong i bat ka jongi kalong marjan tan mar kata ngatrai kanom bakala habadon ki jing habadon kinu ki ba don kam kerki pi kam suk ki para marjan ban yu bahayeng badon se jengai tan mar kata kani kalong bangin sa don perbor ke jing trilang rengkat bat pi ngi penpau ya kajing kemen ya kan ka lengkor ka bapio bankit panba lem nam ta keri berkajaj beriu kani ka dikasuki ka bapin yalam keri berkajaj beriu kumbang keren por bang ai kulei yau chairman kumjuru kani ka dikasuki ka bapin yalam keri berkajaj beriu tenbar kata scam bapin long u no yalam jong kani ka yeng bom ya saliang ka boong bat kham tame pinlong uta u no yalam ubah pilong balak kloy bat pediang haba ngirung mengi ki opposition hapok kamera jumpi namar ba kamera jumpi minta ka long dam taborok ki MDC watieng yo basak kentok kot kubor belajar mene mestep repi de long tau no yalam ubah pediang baik ya ke ke ba nakaliang jung ki MDC ki wan bandun kam hapok ka kamera jumpi kini gede kejing ajing mut ke ba barit ke jonga tetang kini kuble. Mr. Chairman, sir, bat kayeng hi Borok Kuwei, kum kanong mi khamat nakasau sning constituency, bat kinong shong shinong, ngasngo ban ai kublei kerpang, yei ba Alvin, sau kume, bela syajit, kum i deputy chairman, hakani kasngi, ngakit bok, kit ruang ye pi ba, babarok ki jing thu, bat ki kam ki jam, kin yaj bet, yaj renti, ban wara ru, ya ka jing pha, hakayeng hi Borok Kuwei. Ublay unang kulku kerhai yapi. Mr. Chairman sir, yang hang ne kaneka step ngadap dak jengkemen habang ai by Alvin Saukme ila Syajid kumu deputy chairman jongka house hang ne apa council kuman pun kenmau i Alvin Saukme mdei bang idang itu shen hang ne apa ke council ila elit school lang mensua apa senanmen hadian ila elit nyok sabar te ngadap dak jengkemen but nga ai kublai kerpang yafi ba Alvin ba fila yo panbat ya kanya kasuki haka arta ka bara dang kena handrai kat kum ka an ka kanun ka ba ka constitution ka labo uno bla yo ya ka adult suffrage bala tam arpusan snem ngilala banbat wat ya kasuki chief minister ru tengah kermen ba ko igasi ru pensakiu shushu nang ne shakmat bat to ublai nang kurku yapi nak por chopor kublai shbon. Mr. Chairman sir, si kenten kuah banya don bentalang kini kecing keren ai buram ya Deputy Chairman bertemai jungi ubadang celang dabaro aku prangut di MDC kini kejeng Sultanat Imar kini kerta jungi kalau ngikwa bagi ni kibadan kedang san tin yawan syakmat tekum bela keren kini kinong keren mana syakmat ngalung wei niki MDC hang ni ubala kham la ban long bal kham swado ban ngastenat padru ban yo deputy chairman ubadang kham khnado jika lalong ka tiong ka variety banyadon hang ni
kumalakan bapol badang kena badang ke bakhamrang ba ti kalalong ka ba snop tanale yung paro hang ne ti handai ka jinjit jong bubun balang ka pen eno sidin ji kecing long kena ban nyihap ban kup ya kecing long reng ba ka banga chukwa ban ai tin kin thok ndiat kalong Mafi rengkat badu Chairman Marbon hai kihap kedur kedar cung ke ying po ying dorbar kasu ileng krong kasu ileng krang don teng kataka cielom dorbar hapo di council ke ba UMDC udang syah ngene sibin da urung hapo house kesuki gam don chu ketu kami nomor kecing bombat kecing bomban scan ia kedur kedar ke dikorom jong ke yeng dorbar tengi kitbok ni kitwiang yepi baine kiten cing ong kena ibami na pedang jong ginong kren kin pelong yepi banya kun de ke borba banlong urang ba kumudi petet seman kumbalaken bapo bau usirman kam yo lai loit ban la ye tuwe gikam bau don ke confidence happy te persang de ke borba ban ye candu ban hai bobon ki chat na marulong ubladan ke experience te kublai sibon ba ngai kublai konsusi borok kowe dan bok bo bit pin biang om tang ke ne kam deputy chairman handai hak bo peju ya ka konstitusi ha ka ba play ya ka wei pat kalat ka ba kham hajrong kata ka emali mok yo namal da play cimutang hang ni kum deputy chairman yo kampoi ni sino tik perkhat du ya ka konstitusi tang de gini kitin ki bak ndiat kulai sibona ifi to nang bit nang be Dangdon okey Chairman Sir kulai sibon pilai kini kalan ngar rengkat bat ka nong strain konsensi bat ki pajba baro ngapa ke jing kulai chapi bat ki pajba nyo ka mau sunram malaji depi kani kasuki ke badon bok tam kasin ka baningkong ba job bat phi thok sundon yo mau nong rem namar ki don tang south li ki jaka ba thok mau nong rem kata du chairman CM LO ban menta samapi te haba phi thok yo mau nong ring da thok bha ba da kan mau ka wan rangkat bat ka kam ko bakhia ba phin bat nam da ka council ha ko ba kumba ki pajba ki shania ngiru ki shania ha ka jingalam ko jong phi ba phin long Wong ya syak siliang ban priang lem ya ke ke bangi kum ki liang ya tei ngi don na ka benta ka ni tengah pha ka jing kublai ya phi ban rangkat bo blai ru undon rangkat bat phi rangkat bat ka yeng ka sam ka jong phi ba phinang la menteri khamba susu kublai sibut Chairman Sir Chairman Badam Buram ngaku mu samna rang bak lang ngan sasak nut la dangam ai kublai mentah ini por para samlarang ba te ngai iba mas nyale pila job ha kata ke badang samla ban mas job pila yo asnon macam ti ke suki badan buram bat ngai bakani boro ka dik penyai bana jrong bat ya kam ka bla benchat api pin trai hok pin trai janai pin trai sani slam ke jingle siliang yono kumbang ai mintaไปpilong badan bok banyo entry rengkat lang bat i chairman jongi ibra long by experience ba kani ka kam jongi panganget du kumbang ai by chairman hadu menta in patno siliang ya no ma phiru komju hin bot kalenti jongi market bok terbiang naka 17 laim kra malki konsulsi ba pindang don kamet ka phat ka bakot ka bakhya bat komju roi ka yang ka sam jong pi bless bon Semasa nakleng jonga UMDC arpuar nong spung soyong ngasngo ban ai kublai kerpang na banta jongi ba Alvin Sokmi kum UMDC batmai belang syo ajing jobshan kan deru asi bakarpang na banta jongi ba Alvin
bat kayeng kesem jong i ban yo ban simti ya kan ikuski kum deputy chairman bat kum latho hakakot kan poi kapor bau kena unlong pa jong grang ba kala urlong kani mentan nam tai ba alvin kumbong di ba pol menne ba kasuki ke jong pi bat masen san ma pi la long ka de sha kum ta ka ukam kiao kulom season san ban yo mau sikho kata ka tulong gergom dalong kum deputy chairman na ka le ngajonga bat kinong resam jonga ngai ka jing kerku gerdo bat ka jing kublai na banta jong pi ba de kayeng kesem jong pi bat ya kipai ba nong resam jong mau senram konstitusi pa pindang yo ya jing start lembat ka jing sempang rudi kubisipun Chairman sar ngaru kendiat ai kitbok kitreng ya iba albin namar habang apet ya i nadu baya songlang bat ngah ne kadon ketaka mensim kabasngur bat kabajai tinga kermen scam badaka jing donlang bat i charman bapia deiru mensua nakaju ka konsensi te kalong ka ekai ka jing mentoy nakabenta ka house jongi namar ladadon kano ka jing duna jongi deputy chairman ru ngatharai chairman hi unsa batai te kalong ka ekai ka jing yo nong nakabenta kane ka house jongi tinga ai kitbok kitreng yapi ba alvin bat kalong ka jingdu nong yang akendiat nomor pidon hasnda bat ngan renga hapkhot no ya yui parlok ong wan no sini bat ngan mar ngala thli kane jakka jungpi te watla kataru nakadau bapi la yo ya ka suki ka ba pikam halor tinga kermen scam pakajing tre jungpi bapin bha nakabenta kadong athain na tadau kermen scam bakading kajing pu sam kijong pi kan long kajing ai nuksa namta jongi barakot kulesibun. Mr. Chairman sir, hani ke por ngaru ngashim yakini kabu ba nakaliang ka 20 molai constituency ai kublai ba alwin u samla romba matang la banong bleshim yakini shuki penong kom deputy chairman bapenya yakni ke yeng abadon kam kumlakren ki parlok sakmat para MDC habang ipet ikutur jong palwen kedur khmat ke badang khana helang ipet ya ka man ke babik don mai la irong ba sisa bari labat yaki e ki bakil honda ki bu malada ki bomdon teman yang dorbar kim jusa bansong manswa ki por mandai mai lele ke ba konstan kami ke bayi labu mak bebiang ba i banyalam ke gieng ngait scam ba hagis ni bepibat ya tak benta banyalam ke gieng pinsim me kata ke jengkit kli banyalam ke gieng ke banyai be garanti kanang ba ke ke bangi kren kanang ke bayete lengkat ba kecing penya di jongpi tengkit bok ke gieng ke sem ke jongpi ya pi ba pinang sai nang klan ba pinang kiu susu ha kecing im ke jongpi kulisibun. Mr. Chairman sir, ngarong asyam lang yakni ka kabu, mania benrap lang, nak bentakan ni kesengi. Kamtam nak benti perlok sengi ba, alben sauk me, Malayo ban syong mentah, hak ni kasuki deputy chairman, kamau senram kedeka, konsensi kepada Donbok paham Malayo record house lab, hak mau senram. Mentasa kau ikut record lah create hang ni, apa council, ini ada chairman, deputy chairman, ngatrai kan sabun kau record kau ingin create hang ni, te nakaliang kakatsan laban mau prem konsensi, pat baru ki pat ba jaga laban, ni ai kitbok kerjaan ni fi, ya kaya kesem kejong fi, mat kamtam mat pinang yo ya ka met kapat kabakot kabakia, mat kumju kejeng sampang, ba kejeng absence. Jong chairman pinla ban bu ya ka house in order but ba kani ka house kanong kabayat bet ya denti ha ka por bi chairman imdan hang ni
but chairman ru ila aban let kumai kren ni member ba in long relief habai yang ni suki hapo kijing penyai kijong fi te kublai shibon to ai bo blai na kar khoi fi blai shibon Salman sir nukong ai kublai ya iba Alvin sokme ibala sajiat kumu deputy chairman ibalong lu ipara marjan mangi hangni ke jaka ila iya na nang ke jaka manlet na sekoi ke jaka apan long kum tau deputy chairman nagliang jonga bat kalang dam lai kro konsosi ngai kublai phi ba kublai don kan lembat phi badru uphila ban aga jingat telang kabajan kabajanai kabakhambha nang ni sakmat harangkat ba chairman namda kabet kabyang jong council ban namda kabet kabyang jong kari ba jabun rio lepi kabet kabyang ublai don kadam barpi ublai sibon dangdon dan show okay torang ba lampang badon burom lembat ke ying hi borok away tenaga san umroy constituency ngayeng hang ne ya kaban penpau ya kadak kajing ya kemenlem bat iba Albin Saukmi ibala syajid kumu deputy chairman animally uncontested tegane kalong ka burom ka bakrau ya phi ya ka bagaying hi barok away klem jing persia kala jit bat kala ibet banten rong ya gane ka lingkor ka badon burom hadu kata-kata haki terpeng gi jongpi ku musamla tiramar kata naga liang jonga ngas ngeu ya ka ban ong bat ban kerpat ya phi kum bagaying hi bro away kala menjur bat ben syet api ngada kerpat ya ka ba pinlong pedeng habaro ki benta marka syuki ka ba ma phi phisyong kalong na ka benta kajing penyai baik penyai renti ya kajing hi borok away bat ngadon ya kajing kerman ke baskem kum bagaying borok away kala syane api kala ibet ya pi bat piru pin pendon burom ya lajong kasuki ya ka bagaying kala benset api teng ai kajing publik kit bok kit ruang ya pi lembat kajing ka semi borok away ha ka bau blay try kan ran unang ai ya pi ya ka bor kajing start kabor ke jing sempang ya ka bapinla ya ka ban pendon kamhok ya la ka jong ka kerdan ya la jong ka syuki ka ba mapi pisyong kublai sibun dan show okay Mr. Salman kublai sibun chairman nakaliang jonga kum o nongmi khmat jong ka arphon riu langren constituency ngashim ya kene ka kabu ban ai kublai kerpang ya UMDC ba Alben Saukmi ibade i nongmi khmat jongka Mosram constituency ibala syajid akane kapor kum u deputy chairman jong kene kaying tina kalyang ka jonga ngasngau ba kalong kaburam kabakrau na kabenta jongpi badru yaki paikba ki balajit yapi na ka constituency ka jongpi ti ngamdan shibun hakne kapor ya kabangan ong ngamar ba baro kiladep ya kren baro kiladep peni hapi tika kabang akwa ban ai kublai yapi kena kapor kalong batu blai undorangkat batpi bado blai nang aibor yapi bipinangla bantri khamba ya kene ka kam ka ba pidon benta da ka ba ngakermen ba ka ka ba pinpenyai bat ka ka ba pintre kanlong ka ba pensotanat om tang yiwe ilane ar henry ya baro kinong mikmat ki badon lang
hapo jong kena kayeng dorbar. Ngai ka jingker ku kerdo ba pinyo ya kamet ka bakoj ka bakia ba badru ba pinang ekiu hakani ka kam ka bapidon menta. Tingam don sibun tangkini kintin kublai sibun. Mr. Shaman sir, na kaliang junga komisi na ka arpusau peryong matarasan konstituensi rengkat bat ki pajba ki junga nang tai ngayang hang ni lese ngalaban ong ba ngadai ba khaddu bangan ai ka ni ka jingkublai na ka benta jongpi rengkat bat ka ni ka syuki ka ba pilayo ban kiwa ka ni ka sngi kadai ha kapor ka babyang bat pilong ru u samlarang ba u badonbok namar ba ngiyui ya ka jing yatli jong ka jing hi barok kawai na ka benta ban kentiu yipi syakani ka buram syakani ka syuki ka badan buram kum u sembut lempang jong ka jing do ba thoan ka jungi ka district council na ka liang jong ka liang yatai hakani ka sngi kamdan kanu kaba kila ya kontes haga bedai bukan ka syuki ka jongpi de namar kata ngiyui ya ka jingelong sitli jongi kum ki nongmi khmat jongki pajba apo kan ka jing dorbar ka badan buram jong ka jaj benriu ka jongi tingi kerman skam na ka jingdan ka jongpi rengkat bat ucaman rangba jongi ngai skam ba kan ka jing ka jongi kanang ra susu ya ka buram naka benta ban ai ke jingkerman naka benta ka jaj ben riu ka jungi te kublai sibun blai trai nongbu nong thau nang ai pi ka jingnang ka jing start ka jing shampang ba pila ban trai ka ni ka kam ta ka ba pisania kam tam yo ban jrong kublai sibun yepi to iman ban syu to ki record jong ka yeng ka kerpang yai ba Alvin ke Sokmi bodiu newly elected deputy chairman shua ban yo yasngo ke jingkran nai ren katu kan ne kum ka jingkran ai kublai ba ka jing ai purom yai ba Alvin ke Sokmi bodiu deputy chairman ka ban kong ai kublai ma thrai inom yo ban long deputy chairman ka buram maka jusungu kalong ipaj ba jongka mahusram constituencies khandiat syapang iba albin pimdi ban ku slai than nama nga khamtip khampa manga let's say ha ka seniority tengah khamla manga ha ka experience ro tanai khamla hi manga khandiat ban long nomi khmaro ngala buntem manga tang ba tang ka jingjai jai ngamma ye khamla mai ikam jai mai boleh tangan prinsip ya kata yang ada terai pinam ban ong bajai jai si phang na mo nam sarani kor sa mo kar bentor jai jano bi kal bai bal bin na bangai syong bat ka kami baru kupa man kum nu da pi persang non mo sam up shwapi nganda perkat so sitio hadin sitio nambut ban yo ega good result ban ong yes ong ya ngamil ya pi kerki redin belaya diskus ha lapoi ka thong ban ong ban yela namo sentam ka bamut ngamla ban bit i ka jing cai dan bok don bajaya senda jonga in control hendiat fiscal thu kum kinong yalam habang along chaman ngam di ban long partial bot iba Alvin ke Sokmiru idim di ban long partial tangba ki member kim de balong emotional namar we are guided by Assam Meghalaya district council rules ngade presiding officer ubangarun kampan conduct ya ka house in such a way bagan don ka dikoram kan don ka jigitan juga yeng iba Alvin ke Sokmi habai syamti kum deputy chairman ngatrai di ban mau
Bah ningkong kadika Assam Meghalaya District Council rules. Jadi kita ada benkhot Mr. Eddie rules. Takba di deputy chairman. Namar kajing yaj baik jong kaying yang dor par lai paru haka rule number 6 par pulai. Na kabenta bau chairman ne unu ba shonga chuki jong chairman ban regulate in such a way in absence of the rules. Na kabenta kajing yaj baik jong kaying. Kumta ngas kumanong ba ni ki ba shong haka chuki kum ki presiding officer yim de ban long partial na kaliang ki de khot yim de ban long emotional ni de ban long jinsor habaro kiliang kumbang long ye phi yim de ban ardatin ni iba albin balong ba lesi wom gerki ba dapat khat swar sin laisen ni kanu but kalong ka history ha ka mau sendam jugi hang thi nganang perkhat ba uniu ex MDC jong ka mau sendam mo unlong chairman te le sen mau sendam manong yo deputy chairman tenrei ex MDC ru de chairman uniu new coming MDC ru de deputy chairman kalong ka ikai ba ngasu tenat manyo iya balbin kumbu deputy chairman joka council hibaro akawai ngam dadon sibun ki ikai ndai tangka cingkit bok kajing aimen sim ye bain la ban simti ya ka syuki kumu deputy chairman da ka jing snaukia da ka jing sokit kli kumunong yalam but baila ru ban yalam in my absence ya ka yeng hagar kom kepada but la don bun ki baong mo bahang ni let's say next si albin ngatai the youngest MDC la ban dei ba job pengrup ngatrai ngapan ai kublikat pangi iru ibala ai ka jingkren haka felicitation kanang septi ong yo da mo ti youngest im ai ti kan don ki jing sngo senat hen ni don ki bubun ki dang samla ki bidang khana le se kalong ka iki ka bangi haban ai kublai kat pangi pi baro ide di buti cuman le se ha ka history jungi badang samla tam compare ki di buti cuman ki le no ai kublai bato in nangla ka ban ai ka jisek ki ka babatam ya ka mato blim kat khu ye te kan ka por ngi yo sngo le se ya ka jingkren na le ngu di buti Kublai Shibun Chairman Badun Buram ngai kublai ya baro ki member jong ka house ngai kublai kerpang ru ya ki member ki ba nominate inga kumu deputy chairman but hot kumu piong ka Musram constituency ka di ka ba Donbok sisa ngaru nga kubur kata nomor por bangidang campaign namta ka ke MDC election Chairman Badon Buram untuk por yang ke Musram constituency ngisiat suloi arketang bat kaja sisa kamera rung ya don lang hamarjan suki rung isong lang marjan te kumoang i ba Roni Lingdo kadai sisa ngala song sisa kene ka suki menta kamening kong ngadong kaman lau kadai ka uniform namar bang song ha suki ba ngamlong ban pechliang na sha shliang yano ru but hot kumang pech kani ka house menta ka don sisa ya kata ka combination jong kita ki youth but ki experience ni kum ki youth ru ni khimi lenti ya ka guidance jong pi ki senior ya ka jing experience ka jong pi but mangiru kum ki youth let's say ngindawan shapiru ni expect ya kata ka guidance na kalian ka jongpi wa phika yang iru ya ka lenti ka badai yano ru bat ka lenti ka ban penpro yangi bat yalam sakhamat yangi but na kalian ka jonga ngai khoblai 16 yepi iwei pat iwei bat nga ko deputy chairman ru hangne nganum pechliang na nganum sha shliang yano bat ngin board ru kat kumbadai naka ED rules joka Asambat Meghalaya rules. Titang ni kenten bakhandiat kublai shibon kublai siajar ngu ipi baro. Point of order, Mr. Chairman. Mr. Chairman ngadon gawi ka jing ai jing mut nak kalian ka chonga. Ha ka jing idai bat ka calendar nak benta ka session
Te isu tu ba kat kum kakalenda ba filabu kadon sa arsni kata arfufra la syai bat arfukndai. Bat na ki business ki balalis ang ni kadon ka general discussion bat ka demand of grants. Tengas ngau ba na jimut lang ki dikot jong ka yang barok la dak menjur. Baleng imla ban pendep no la syai kasngi ya ka general discussion haka first stage but haka second stage but kanwan ka demand of grants. Kenang bangin yok ban penkloy no yang ni ka jinglong ka session. Namar ba ngetip babarok mentang ibun kam na ka benta ka election MP wat ka assembly ru kala pripun ya ka house syaka sansngi. Tengah ngau ba ngi kum ka district council na ka sansngi ladangi penhiar no sausngi kan numpat don kan no ka jingkta. Kini kalong ka jing ajing mut lang ka conga tengah kerpat iki dekot jong ka liang ya teiru ngatrai ngini menjur lang ya kini tenang ba nila ban pendep ya ki business ibarok kelam dak ta iki namun pendep akawi kesni wishbun to kumbala pensngau na kaliang we ni dekot jong stip committee ba ladangi wan rak lang no ya ka business kebri art pundairik syaka art praterik barban shima ka morning station in shim ya ka board discussion haka evening session in shim ya ka demand of grant te namar bo I ba titos wel kain lawan ra ya kane hakani kapor nang panjing mut na kaleng jong pi ka ying pisko kum no ta Ngatrai ngiru na kaliang yatay ngi suyahap Mr. Chairman sir namar ba ladang ila ban pendep no la syai sisngi ngatrai ka biang ni mar ba nginyo apat bania kubalong I member bedon buram nang tai ba kadon sekempi election ngiru ni kwa ngatrai ngi biang to hadin Bangladesh me ka lip jung ka house na kaliang jungilang baro ya menjulang ba ya ga jide ber ka list business ka bade haka arbu pundai tadi nginra no haka arbu pra bad haka morning session ngin don ka budget discussion bad kum juru haka evening session ngin sim ya ka demand of grant kayeng mencuri kata mencur the house stand adjourned till Thursday, the 28 March 2019 at 11 a.m.